Tingadon hakane ka jaka hane ha umjaran. Ban pet ya kane kawai ka jingking kabala ima baniat kali. Teba kumu kontraktor ka ka jing ai jingmut ka jong pi lan ka jing i jong pi. Sepang kane ka jingking umjaran. Kublai subun ba ka jing kali jong pi namar ka jing pe jong iru umdai tang mangah re ngi barok ti baya poi hakane ka jaka. Nila ima syari kane ka jingking namar dayat tang kini ki bolero ki baya kiding kid nar kendiat ru kala suki kep kuntu ti imat muslim su kane ru kan salong hikum ka tu ka jingking ka bala dep tuang tai. Kamut bakane ka jingking ru kalator pelat nei. Keng pe kini ki bala pedang ki bala ori hak de tip Lapau lut kinar ki ai berkhot. Ka jing ajing mut ka jong pi nam ta ka PWD bakan le ya kane ka jingking. Em hak jing sisa de hak jing pe jong ki pat ba kala ide hi baka PWD la da kadon kilat kirenti baka nang perkre no mo mar jia bayo kan long kum kastai kan long ke jing du ka background mar kane kalan kala de kalan kamenglan kam de su kalan rit ni kaliman kamit man kasngi kala bun palat bayat yang ne. Te kamut la don kam ban kersan na pedang la ne hakanu ka rukum baka de ka PWD ka de ban le no mentah hi mo. Kade geng long kum ka jing ala jung ki geng ada gila ban thalat hakanu ka duru tam palat na ka jing ma ka jing man saw mo. To kublai sibun ba ka jing ajing mut ki jung pi bat nga kermen baka sarkaru kan simkhia ya kene ka kam kublai sibun. To kublai sibun piru.